Kawai ka jingja hakabaga Ophis Strakam Jong Khadc Hills Autonomous District Council Mawkyrwat Branch Southwest Khadc Hills District Kalasha Prong haki Runar ki bam shimatip day manu. Kadkum ka jingya thu Jong ki nong trey but uba shandor tiu so ubade u Superintendent of Taxes in charge Khadc Mawkyrwat Branch ula ong bahalor kani ka jingja omla bantip haganu gasngi bakini ki Runar kilawan ban prungto hagani ka office batla shu antat bakala bande gasngi sajan negasngi ublay negasngi la sngi ublay namar hakite gisngi kade gasngi shuti bak office ka khang bat omdon ki nong trey halor kani ka jingja la yathuru bala de ban pentip shki bor pulit jong ka Mawkyrwat bat ka jingja jong ikot kisla ni gitiar gitar kan hadu menta om pala mentip baka jing toket kadang ya chakmat Không được rồi thầy. Không được.